Kani ke All India Radio Shillong ke kuboran pulia phi Mary Nongti walang. Kimat kiba kongsan jang ke kubor mta stem. Khadwai lak prapundrio hajar arspa laingot kibriu klayo jingkot naga jingpang khalam COVID-19 ha India ongko kubor sarkar nagatana jang ko kot ke khya. Ka sarkar pedeng kamdan pisa shu ban krishani ki weki jilla ha ka jinge khoni ka COVID-19 ong MP ka Lok Sabha na Shillong uba Vincent Pala. Latte ya ka Hornbill Festival ba paunam jong ka Nagaland ba ka V Rocks Festival jong ka Russia banya trelang nang ni sakman. Ki khubor ki babnia. Ka tana trekam jong ka sarkar India ka bakhmi ka kot ka khya nin ka si ka ong ba ki don khatwai lak prapun rio hajar arspa laingot ki brio ki belayo jingkot na ka jingpang khlam COVID-19 ha India tat hadu menta. Kajinyo jingkot jingkinong pang kalakot syaka 100% point nyaw nriyo nakasispa ba kajinya brio kalahir syaka R point iwe nakasispa. Hakaway pat kakubor balayo nakajila Mizoram kat samut ki brio ki bathamay kilayo yo kanyang jingpang corona hakatay kajila minnin kasingi. Habaro ki don sauspa prapu arngot ki brio ha Mizoram ki bala kempang COVID-19 bat arspa sanhu prangot na prengjungki kilayo ya kajingkot ki bapura. Naki kat sautri ki kies ki bathamay menhinin kasngi kat arngut ki day ki shipai BSF bat arngut ki riu pa. Ha Meghalaya menhinin kasngi lalap sa arpu prangut ki brio ki belayo yo kanyang jingpang corona kabalapan kiwi ke jingdon juki nongpang menta syaka hendrus pa laipu laingut. Naki arpu pratali ki kies ki bathamay kat laingut ki day nakakenhon shipai BSF nyongut naki wei ki kenhon shipai bat prangut ki riu pa ba naki district ki baper jong kejela. Kibalayo jingkot na ka COVID-19 ha Meghalaya tat haduk mentah kilong arspa 100% ngun. Ka sarkar India kala pha da ka jingtho sha baro ki jilla bat ki Union Territories ha ka ba kala batha badai ban ai jingbit man penan kam ki smartphone na ka benta ki nong pang COVID-19 ki bathia ha ki hospital khanang ba ki nyo banya kran bat yo i yala ki jong ki ba it ki bathon ki ba hayeng asem ling ba ka video call. La kami lenti ba kani ka nyarap man pen khlan ye ka bor perkhat ka jongki. Wala kam shimla dan ka jingkhang man penan kami ki mobile phone ha ki kamera thia nongpang ha ki hospital ka sarkar kala aya katai ka jingbatha hadien ba kila don ki brio ki ba ujor ba amsha penan kam mobile phone ha ki kamera thia nongpang ha ki hospital. Ha ka shiti bala tho shi ki principal secretary ki ba khmi ya katana jong ka kot kya ha ki jilla ba Union Territories ba pher u director general jong ka health services u Dr Rajiv Garg u ong ba deben board iki kendon trekam ki ba janai ban penlong ki tiar ki tar ki ba penan kam ki ba khoi ki ba subha u ong ru ba ki bor penyai hospital ki deben play lat ye ki nong pang COVID-19 ba ki nyo ekran ba la ki jong ki ba hayeng asem bat ki ba it beton. MP ke Lok Sabha na Shillong uba Vincent Palau ong ba ka sarkar BJP ka basensyar kari ka pendan kam baklai ka pisa tingka bat kamdan tingka ban kershani ki wei ki jilla. Uba Vincent Palau la kren ya kani kat ba udang jubab ya ka jingkli la ka sarkar pedeng kandang ai jingira pisa shosho ne am ya ki jilla ha ka jinge khun persya ya ka klam COVID-19 bat ka jingkta jongka ya ka yo ka kon. Ulo ongru ba ka sarkar pedeng yela di ka don ha pedeng bon ki jinge bat kamdan pisa satya. Kat kum ka jinge tho jong ba Vincent Pala wong ba ka sarkar pedeng ka syam jinge shibon ha ka jinglom khajana. Hau benai bala la wong ba ka sarkar pedeng ka yo khajana tang san hajar kelur tingka. Ha ka baide ba ka longkaman jong ka jinge khon COVID-19 ha ka jila Meghalaya unong mi khamat ha ka yungdar ba thawan Lok Sabha na Shillong ula ai ka jingero ya baro ki nong tre ha ka tanat jong ka kot ka khya ki ba tre shitam hado kata wat ha pedeng shibun ki jingduna ban penbiang ya ki tiar ki badan kam uong ba kila sei la ka bot ka bor baro bat ki ai ka ba bhatam e kat bala la ka bor ula kentu ki pat ba baro ban ai jingkershan lang ha ka ba kum kani ka por bat amde ban ye kenno bat ka daukti iwe ya iwe pat kani ku khubor ka wan shipina ka All India Radio Shillong. Usambot Menteri Rangba ka Meghalaya ba Preston Tensong menhin kasngi ula pentip ba sarkar jilla kadang ekren bagi bor ba halor jong ka negrims banyo play ya ka plasma bank kanang banyo sumari ki nong pang COVID-19 ya ka rai ka ba khaddo an sa shim andala deb ka jing ekren halor ka ni kaman
Kat kum ka jing tho jong ba Preston tun song ong ba ki brio ki bela kot na ka jing pang COVID-19 ki de bin wan chakmat ban ai ki lut men siem ya ka snam ka jong ki ban ya sumare ki wei ki nong pang ulo ong ru ba ka jing pli ka plasma bank kan long le no e la da ki to ki brio ki bela yo jing kot ha ka ni ka jela ki badan kum ba ars pa tam e hadu menta kim mon ban ai ya la ka snam u ba Preston ong ba amla ban shule jubor ya ka ni ka kam nakaliang jong director ka health services u Dr. Aman Waru ong baka plasma therapy ni ka jing sumar da ka ba penan kami ka snam jong ito ki break bila kot nya ka jing pang kanyarap shibo ni ki nong pang ki ba shitom jur laban pun kan mau biang hang ni ba ka Meghalaya High Court ha ka tayo bala la kala pediang ni ka jing kerpat ban play ka plasma bank ha Meghalaya Kakam rep kam riang bat ka bha kamiat jong kinong rep kidei ki mat ki bakongsan baka sarkar India hapo ka jingilam jo menteri rang badu Narendra Modi ka penai jingmut bha nadu ba kala yo ya ka bor sensyar ha usnem arjar khat saw hakini ki hindu usnem balala ka sarkar kala pentri kami bonjat ki program man penklan bat penya obor kinong rep bat ha ka jo kapor ban kan tiwe ka rep karyang ha ka lengkeri Menteri kena ka sarkar India upapet ya katana jong rep karyang Kailash Chaudhary uang ba ka sarkar ka thmu ban penyo nong arsha ikinong rep hashwa jong snem arhajar arpuar uang ba la penmi ya bonjai ki skim kum ka PM Kisan inam ki bala penyo jing mentoi shibu ni kinong rep ka sarkar ka pikir ban penroi kinong rep nadu na tubian ka bamut nadu ka bet sembai hadu ban poi ha ka jing penya yau ye kimar u Chaudhary ula benrap susu da ka boong baladap seng ya kumba shipo hajar teli ki seng nongrap ki baklan ya keleng kari ya ka bala tip kerteng kum ki farmer producer organizations bat kini baro ki yo ya baro ki jing kershan ki badan kam na ka sarkar Unang ilam kaseng BJP uba AL hek uba deiru menteri uba pet ya katana jong kakot ka kya Meghalaya menhin kasi ula ong ba ka jingkran klem da perkat ya ki jing persang barat ba jong ki syakri ka kot ka kya kan penduk mensim shibon ya ki uba AL hek ula ong ya kani ban persya ya ka jingkran jong MLA ka South Shillong uba Sanbor Shulai uba deiru uwei ni kino ilam kaseng BJP uba AL hek ula pensyai ba ka jingkran jong ba Sanbor Shulai ka kta shibon ya ka jing sengaw jong ki syakri ka kot ka kya bat kum kini ki rukom kran ki penduk mensim ya ka jing treshitom bat kin sangnya ban beteng ya ka kam syakri jong ki halor ka jing kali la ka jingkran jong ba Sanbor Shulai lesi ka la ban kta ya ka kam politics kam tam ya ka syuki ha ka kenhon menteri sarkar u menteri ka kot ka kya ula jubab da ka boong ba ya ka mat ka baydei bat ka syuki ha ka kenhon menteri an sa shimrai da ki nong elam rang ba jong ka seng BJP Kata masa lekmen balatip kum ka Hornbill Festival bapawnam jong ka jila Nagaland kalaite banya trelam ka V Rocks Festival jong ka Russia ka ba ki jupen long manna usnem ha Vladivostok ka sarkar ka sngokumen man penpana ba ka laitrik unnailar arhajar arpho ka dei ka sngi balaite banya trelang ha pedeng ka V Rocks Festival Vladivostok Russia ba ka Hornbill Music Festival jong ka Nagaland India da ka jinga trilang hapdeng kini ar an sala banang penklan show ka jinga samlang ya ka put katem karwai ka siaw bat ka kolshor hapdeng kini ki ar teli kiri hakisnem ki banwan haka karwa khobor jong menteri rang ba ka Nagaland une Furio ulo ong ba udap da ka jing sngokumen ka bakraw ba kala don ka jinga te paralok hapdeng ka tamasale kemen V Rocks jong ka Vladivostok Russia bat ka Hornbill Music Festival jong ka Nagaland India Larakhe ka World Sanskrit Day minhin ka sngi lani ka sngi kan mau buram ya ka ktien Sanskrit haka parthai baro ka we kumshi bintana ka jingrakhe ka All India Radio kala pensngau pat ba ya ka program ka bakarpang haka ktien Sanskrit ka bala ai kerteng bahujan bhasha Sanskrit bhasha Menteri katna puli puthi jong ka sarkar India u Ramesh Pokhariyal Nishank haka karwa khobor ka bakarpang jong u haka ktien Sanskrit ula banjur halor ka jinglong kerpang jong ka ktien Sanskrit haka jo kapor menteri ka sarkar India Prakash Javadekar ula ai khublai kerpang ya kari baro ka we haka sngi kan mau buram ya kani ka ktien haka karwa khobor jong u Javadekar ula ong bai ki kot hendai jong ka India kum ki Vedas la tho haka ktien Sanskrit Katu gani ka khobor kala kut bakala wanshipi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so baka Delhi Station na ka banta ka khobor hak ktien Hindi ban penbut da ka khobor pareng ka por prashiteng. Kani ka ka All India Radio Shillong sngob haban amantai ki khobor na Delhi.